Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC ha ka jingïalam u samla Isaac Basaiawmoit, Secretary na ka jingïoh ksai ba don kiba khaïi bad thied drugs hajan jyntah ha ka thaiñ Madanrting ha ka miet ka 2 tarik u Nailur 2024, ka la ïoh ban bat haduh 20 ngut kiba thied drugs lem uwei u supplier uba la tip kyrteng kum u Ever Jones Kurkalang. Ba kyrteng kumno? Ba kyrteng Ever Jones. Da ïoh? Kurkalang. Kurkalang. Me shu leh ïoh? Shu bylla hi. Bylla ïoh? Don hi tre kam kit shul. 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 Nalor kita kam me tre ïoh? Kam te. Ta ïoh to hok ïoh. Nam bro chi katu ha chi pynlait tiar. Hadien katu dei no. Hadien katu nam ba dei don ta long ïa kali bit te. Ïoh tiar ne ïoh tiar nano long nga pat nano no. Ba ïoh tang ong ïoh da bym ïoh te. Long ong ïoh kata kata. La kano kata ba me pynlait tiar. Ma pynlait tiar shuh. Mynta la shi bnai tam eh kan pynlait shuh. Shi bnai tam tam eh, balei ma kan pynlait tiar shuh. Na ïing la kren eh. Me, laba la kren na ïing la ban kylla, me kylla te mo. Me dang pyndonkam me ka jong. Me ka pyndonkam shuh na? Pyndonkam ïa u ma. Pyndonkam u ma la kumno ta pyndonkam. Pyndonkam te la pyndonkam biang. Me hon ban em ïa em. Subang kane kamai. Tnak. Ya. Men sngewtynnat da kamai ba me kamai la ba pynjot ïa kiwei. Me kan me kamai la ba pynjot ïa kiwei. Mut katu pisa ïa me pynbha mo. Ïa ngi me tip ba me pynlait tiar hi. Ïa la slem kin tip shuh ra ba kin pynlait shuh. Kin pynlait. La kano slem ma pynlait tiar. Kan pynlait slem hi re ma ma shu dei ba. Tang ka tu ka ni bnai shu pynlait tu tang pynlait beit ïa lade. Hadien bnai la ïeh noh. Mynta me mut ban em noh de. La noh. La ba tu ïeh noh de. Don hi namar ba nga kawei ruh la dih dos long ba dei shuh te. Dih dos katno mo? Nga dih tang khyndiat. Shi klong sa shi sngi ruh mut shuh te. Kumno haduh mynta khmat ki nang phone ïa me, kin kylli tiar na me. Ïa, ym long kumne peit mama, mynta kane nga la wan detox mo. Hadien 13 sngi ngam ju on shuh ki phone ei ruh. Hadien katu nga on biang ka phone, ki bun nang phone mo ïa nga. Te ki kylli tiar kein, ïoh tiar ne ym ïoh tiar. Ka jingïaid lynti jong siang te. La me off ïa ka phone dei, nym phone shuh namar kim ju phone, ju number. Long hadien me phone kam shiphang da uwei number, shiphang da uwei number. Number phone ni. Hello. Hello, kan phah new guy la wan mynta tei mo, kan phah ngan tu mo. Oh, te phah. Kan tei mo. Oh. Kan phah tei mo. Oh. Kiman isi sa ong ken. Ak state ma bong nem nong nem nong awan ko piti le ba jong bang ni. Sa phone poi sini. Utu number ba phone mane. Uri dawai, uni number dawai. Te kumno kine ki nang phone beit ïa me. Kumno uni nang me ngan ïathuh ma, mynta kane ngan ïathuh ïa phi, mynta kane nga pynlait tiar ïa kata ta. Ïathuh ha, ki tip ma. Ïa kata ba nga pynlait tiar mynta kane. La slem kine kim ju ïoh tiar shuh te nga. Hadien ba ki phone biang ki ong me ïoh tiar ne em. Te nga mynta kane te nga don ba pynlait tiar sini nga ong hooid don. Mano pynlait tiar ma? Sini mynta. Mynta kane don tu wei u khynnah na ka hadien pat de tu khun pynlait shuh re. Te ngam tip sha u ja, te long ki phone beit kein ïa nga. Te uni mynta nang phone beit ngan phah uni shu mynta me don sini me don briew ba pynlait tiar sini mynta. Em long naduh mynne ki phah phone kito te ong phah wan beit shane te long nga ruh nga phah mynta. Te me kumno kine haduh mynta ki nang phone beit ïa me te men kylli. Ïa kata. Me kata ka jingkylli buh da ka jingkylli ma. Kumno haduh mynta kine ki nang phone ïa me kin kylli tiar. Ki kylli ba nga bun sien shu ïoh tiar. Me la long agent noh mynta. Dei da ba. Jono jono. Ba ki phone ïa me me ïoh tiar ki. Am bro, shi katu long shi don tik ba ai. Ta ka daw. Na pdeng kine ki 20 ngut, don uwei uba phla ba u dang dei ha ka rta ba hapoh 18 snem ka rta, bad ïathuh ba u dei uba im ryngkat bad khñiang HIV. Une u dei u khynnah uba dang shu shah kem shen ha ka HYC na Ïew Mawlong. Dang mynno lei nang bat ïa men, na poh Ïew Mawlong? Man na kine, mynshem bnai. Mynshem bnai. Te la ong me ban wan jong ngi, me ka mon mih da. Me wan ïa u mynta shane? Wan shim tiar. Nando? Mawjun. Mawjun. Jun u pynlait tiar ïa u mynta. Te me ïoh, te me ïoh tiar suk ong na nga te. Jun nang pynlait tiar bai. Ngi wan kine baroh khoit. Mynno me dang ïoh tiar na u Jun? Mynshem taïew ei. Mynshem taïew. Dang me wan shim na u Jun hi. Mynshem taïew me wan biang mynta ne hapdeng kita me lah wan biang? Hapdeng kita na ïew bai. Na ïew bai. Na ïew nano mynshem? Na Punjabi line. Na Punjabi line. Te kaei pynlong ïa me mynta na tei ba me shim me poi sha shane pat? Oh, ong duna dor te. Katno u kham ju ne me? Oh, hynriew ta. Hynriew. Ha Punjabi line katno ki ai? 1000. 1000. Naduh mynno ka la kiew dor Punjabi line? Naduh mynnin. Mynnin. Kiew 1000. Balei ka kiew dor san ba dang hi ki sngi ka dang hiar ka dor am so. Dang hi ki sngi ba dep katno na Punjabi line me ïoh dor? 700. 700. Te kumno ka kiew dor sendar? Te ka dor? Ha? Te ka ong ba shah bat dealer hano. Shah bat dealer. Hano shah bat? Guwahati. Ha? Guwahati. Shah bat dealer Guwahati. Me leit them pali phai shi ïong me. Leit phai. Leit phai. Mynno me leit phai ïong? Adan mynta. Shu tip ïa. Shu tip ïa. Mo naduh tu ba bat ngi na Poh Ïomlong me kham pali phai ïong? La leit ang ba nga la mih biang. Balei me leit mih biang? Mem kwah ban thymmai jingim la jong? Kwah. Te ba mem kwah balei me la mih biang ne ïeng pat me hun biang ne? Nga dei ba heh duh ne ïeng sa i mei ruh. Thait ïa nga. Thait ka jingleh ka jong me. Sa don ki para ba bud ïa nga ruh. Para shynrang suda. Men leh kumne te ki para ruh kin bud ïa me hi. Te ka dei kaba ong mynta. Te ba sa wai ruh. Thait. Me sa im to? Hane ha IMM. IMM. Me trei me kata iwi lade? Bud kali um, me te bud kali uto. Katno shi sngi me ïoh? Ïoh 300, to 400. 300 shi sngi. To 400 duh dei me ïoh. To 400 shi sngi. 700 me thied to jingdih to me. Nei pat me ïoh pisa me pyndap. Ïa sop. Ïa sop bad no. Ki paralok. Mut kita ba ñiah kali um jong me ri dei ba kumba me hi. Ha, ba dih. Ba dih. Kita dei na ei pat kita? Dei na Polo. Na Polo. Na Saflong. Katno ngut ira? Don ni kum ni dih. Em long kita kiba ïa ñiah ba ïa bud kali um me ki em. Don ni mynta 10 ngut don. Te me ïoh bam na ei pat haba ka kamai ruh ka la lut tang kata plus tang me hap sa ïa sop. Me bam kumno pat? Ka bam 10 tyngka panja, 10 tyngka mshit, nai te dau shana. Nei shi bam? Civil. Civil. La ka dang? Ka dang. Baroh sngi? Katno sien sngi me bam ja? Ne me ïa bam ka jingbam ba tei ka met, lait noh ni jingdih ka sa. Mynstep, mynsngi da miet. Mut 20, 20. Te tang kata la ïa 60, 60. Naduh karta i mar sdang mandi. Ha? Naduh karta i mar sdang mandi. Naduh karta. San ni. Ha? 15. Kumno me poi sha kane ka lynti ban ïaid ban ngop? Nga leit sah na naduh na Mynsong. Ha? Nga leit sah naduh na Mynsong. Me sah na Mynsong. Me kham pule, me kham ïa? Nga leit naduh class 3. Class 3. Balei ïeh noh jingpule? Ba jynjar ïa. Te mynta me jynjar shuh de ïa. Jynjar. Haba me la jied ïa kane ka lynti kaba kham rem shuh ka jinglut. Te me jynjar shuh mynta. Jynjar. Mem sngewsih ïa mei. Sngewsih. Mem pyrkhat ïa ki para. Da me don ki sngewsih ïa mei, me dang don ka mynsiem tip lem. Ngi la ong ïa me wan mih. Sha ngi, men wan ri, ban wan mih, men wan mih. Ban kylla, men kylla. Me hun mih ïa kane ka jingim jong me. Te ngin ong kumno me. Mem thrang mo men kylla. Tang shim number tang ba. Mynta kan kajuh biang lashai men sa poi biang shane, lem poi shane, men poi biang sa poi Punjabi line, men poi Kullu. Poi shuh mynta te la sa shi mynta na ïing ruh shah mih shuh. Te mynta kumno me ïoh mih pat man shane? Ai wan mih paralok ka dang. Me ong ha kata 15 snem me ngop dei. Kumno me poi ban ngop sha une u jingdih ha kata 15 snem jong me? 15 snem ka dang dei ka rta ban lehkai. Naduh ba leit sah na Mynsong kan. Em tam me long ha 15 snem me khynnah mynta dang lehkai dang muja ei kim pat tip ïa kine kiei. Hynrei me kumno nga poi sha u. Nga leit shang bad ki khynnah kam kai. Me shang me jied ma me kita paralok. Dei ba nga jied ma nga. Ha? Dei ba nga jied ma nga. Ne hapoh 15 snem me sham la ju dih kine kine kynja buaid. Nga dih biri sikret. Nangta? Nangta? Nangta. Direct poi beh drugs. Na den na ganja. Ganja. Mynno me la don HIV ma? Naduh ba poi ICU. Poi ICU. Balei poi ICU? Overdose. Overdose. Snem ïu ta? Ne ba por me don katno snem? 16 snem. Ha? 16 snem. Ha kata 16 snem overdose. Mynta me don me ïoh ka jingpang HIV. Me te ba mynta me dih dawai ne mem dih dawai? Dih dawai ART. Ha? Civil ART. Civil. Bad me dih dawai bad me dang dih ïa une u jait. Te ka don jingïarap mo? Ka ïarap. Ïarap hi. Hano rukom ka ïarap hi? Tlot ruh tlot ka met. Tlot ka met. Me overdose ïa uei me overdose? U drugs. Drugs. Me overdose ha kano rukom, da kaba me shu chest ne me fix? Fix. Me fix. Me ong me sdang ban dih drugs 15 snem. Katno bnai me chest ne me fix beit direct ne? Chest shuwa. Katno bnai me chest? To 3 bnai. 3 bnai. Dei tum la fix direct beit. Shu pyni tu kti jong me hynnin. Tata, ym ju lah dih shuh. Ta shuh. Te mynta hadien katno me shu chest ne fix ne? Chest ruh fix ruh. Nano me shu fix? Nano me fix? Kti me fix. Pyni. Hato ka rta ba me ong 16 snem, ba me overdose, me fix nano? Fix nano kine hi. Me dang dung beit tang na ki kti ne na ki kjat hi ruh me la ju dung na? Kti. Ha? Kti. Ba ju poi na ki sla kjat, na ki kjat hi. Tang na kti beit. Ha por ba me overdose ka dei kti kamon ki diang ba me dung? Kane. Kamon. Te hadien nangta ba me tu me overdose me poi ICU katno me ïeh pat? Na ïeh to 8 bnai. 8 bnai. Hadien 8 bnai ba kumno poi biang? Nga la leit trei shabar. Shaei me trei? Sha Guwahati. Trei Guwahati. Ha por me don Guwahati me dang pyndonkam ne me la ïoh? Tyngkhat. Me pyndonkam beit. Tang da la ïoh salary to. Nga leit sha ayu. Ha ka por me don katno ka rta ha por me leit bylla shapoh Guwahati? 17 snem. 17 snem. Me ha Guwahati ruh jyllei bha? Jyllei bha. Guwahati ne ne. Guwahati kan jyllei bha. Guwahati ne ne shim ma. Guwahati na to ka Khanapara, wat number 1, number 4. Number 4. Te hadien rail station. Hadien nangta ba me la trei hapoh Guwahati, snem aïu pat me wan biang shane? To hadien 6 bnai nga wan shane. Balei me poi biang shane? Ba kwah wan kai ei shane bang ïoh chuti ei ruh. Te hadien ba wan kai chuti, kam leit phai shuh. Kam leit phai shuh. La kyrsum na shane. Hai tu i por me sah hai? Sah ha ïing, don ba sah ïing, don ba sah ïing paralok, da don pisa la khot paralok. Don pisa te ba leit test ha Civil, por ba thiah ICU, te donkam test lut baroh khoit. Sa ïoh lait na Civil, to test lut baroh khoit kein. Hadien da la dep test, sa bna ba la ïoh mynta. Hai tu i por ba me shuwa men overdose, mo me shi ïa share ïa u syringe, mo me leh, ïa share beit. Te mynta dang share, ym ju share shuh. Share shuh. Mut hai tu i por me shi share, pat no me share? Katno ngut me share ïa u syringe? Tu i por saphar kein, ba ym ïoh re. Te ym don re syringe jong la jong te leh la ka leh jong. Ka dei kita ki syringe kaba me ïa share te ki por dei me shu ïa tam na tun tun ne? Tam re shu pan na paralok. Pan na paralok, ba la pyndonkam paralok, me pan pyndonkam sah me. Ki don kumba san ngut kiba dei ki bar jylla kum ki samla kiba dei na Manipur bad uwei uba dei ba dang pule ha ka klas 12 u la ïathuh ba u ïoh pisa na ki kmie ki kpa kiba phah sha u na ka bynta ka jingpule ka jong u. What are you doing now? I'm studying. You're still studying? Yes. So how many months and years have you been using drugs? It's not been long yet. I've started recently. Okay. Recently, precisely. Yes. What do you mean recently? Recently means like just 1, 2 days back. 1, 2 days back. Yeah. You're sure you're using 1, 2 days back? Yes. Why did you end up using drugs? I had some, like, family pressures, and then I had some depression, and then I have some problems with my mental health. So you're from where exactly? Originally, I'm from Manipur. Originally, you're from Manipur. Yes. Okay. So you're staying with your parents? No, at my relatives. I mean my uncles. You're with your uncles. Yes. You're still in which class? 12. You're still in your class 12. Yes. Do you know any supplies here? I don't know, sir. No, you don't know any supplies here? Yes, I swear I don't know. Okay. Do you know anyone that you're quite familiar who are selling drugs here? In here? Yes, where you're staying. In here, then I don't know, sir. You're sure? Yes, I promise. Are you using a syringe or are you just I use syringe. No foil, no nothing? Yes. You're using syringe? Yes, sir. For the past? For the past, when I was in Manipur, my friend introduced me, like, in that chest one. Oh. And then after some time, he told me to inject, and then I took injection once, and then after that, I quit for, it's like, years. I took that when I was in class 8. So I quit, and then when I come here for 12, I just took it. Just Okay. What's the difference between using a foil chest and using a syringe? What's the difference? How do you feel the difference? The difference, I feel like it's more convenient to use syringe. More convenient, isn't it more convenient using a foil because you have to burn the Like we have to heroin, right? Yeah, it's very troublesome. No, do you feel much, you know, high using syringe? Don ruh uwei na kitei uba dang shu lait na ka jingshah sumar ha kawei ki rehabilitation center ha ka jylla Assam. Kaba katkum ka jingïathuh ka jong u, u la ong hapdeng ka jingshah sumar kaba haduh shi snem u la lait na ka jingdih drugs, hynrei dei tad ba u la wan phai biang sha Shillong da ka jingïakynduh bad ki paralok u la ngop biang. La katno snem la bakla ïa lynti? Bakla ïa lynti mynta 5 snem ma. 5 snem, mynta 20, 20 snem. 20, 20. Kaei ba poi ïa me ban poi sha kane bynta lei? Poi mat. Poi mat. Nyngkong ym tip ma ba don, ban long por bym ïoh. Ong ka pynïutai ka met, pyndawa, pynlynga. Te por ba dih te nang ïoh ki jingbuaid te long sbang dema te nga poi poi dih. Te ta ka sngi pat nang ka don ma ta ka jingïoh. Ha ko ha met. Ha kano rukom, em long ka jingkylli jong nga ka long ha kano rukom me poi shane? Oh, men poi mynta sngi. Em, em, ba poi ban dih une u jait jingdih. Bakla ïa lynti ma. Kata bakla ïa lynti long ha kano rukom me ngop ban thied hi marwei ne, ngop paralok ne, ngop kumno? Kumno, ngop paralok hi, nang. Mynshuwa me dih, shuwa ban poi dih une. Dih shipor poi, mad hi ka kiang. Te nangta pat poi dih hi kynja. Nangta pat sa poi pat new jait. New jait. Ha por mynstang nyngkong, mynstang da kano ka la rukom? Ba shu chest. Chest. Katno bnai, katno snem me chest? Chest hi kum shi snem ei poi chest. Te balei ba poi noh sha fix pat? Na kata ka chest. Trip shuh. Ïoh shuh te jingbuaid. Ni ba dung, ni ba fix pat. Jingbuaid pat nang. Buaid ïa kano rukom me? Nang kumno kata ka jingïoh, kata ka jingsngewtynnat, kaba me sngewtynnat kata ban dih une me, me la tip lypa ba dei ba sniew. Tip ne me tip. Ïa kumno me dang poi ïa me haba me la tip lypa ba sniew. Jawab mo. Mo bang trip. Jingbuaid. Ym kwah, ym kwah kylla. Kwah. Kwah. Me la ju sumar teng? Ha, la leit. Hai. Shatei sha Golaghat. Hai kata? Shatei sha Assam, Chandan Nagar, Golaghat, shatei. Katno me la sah kata? Shi snem, full treatment. Te balei pat ba me nang ngop biang pat, ba me la dang shi snem? Mih shabar, Ha? Challenge, ka jingmut jingpyrkhat, yn sah plus, katto sngi nga la mih, tang nga wad jingbylla. Long, la kylli katba ïoh kata te, ym peit da mo kano ba heh tulop ei. Kylli shane shatei. Don ong ba, long la kylli tang ong ba, ta malik ym pat don shane. Ap ïa kren shuwa. Tang la kylli ta, kane ka kam rong ruh, ong ap, ym pat donkam, ap khyndiat sngi. Sa kawei ruh shong ha ïing long jingmut jingpyrkhat ei. Ka wan, en plus, don sa pisa. Poi pyrkhat shane kan. Te kumno haba mem don bylla me ïoh pisa na ei pan? Pan samla. Poi snem la sdang lap drugs? Dang men 2022. Te nang shen nang mih na rehab em? Shi snem. Hadien me mih rehab hadien katno me poi biang shane? Kajuh ka lynti me ïa. Mynta ar bnai. Shi snem la dep khuid, jingmut jingpyrkhat la khuid, ka met la khuid, ha? La dip top ka. Me sngewthuh ma me kata mane, ha? Ai ti por mih te ka rukom bam, ka rukom long kumno, mynta me long kumno. Pher. Pher em? Balei ka long pher em? Mynshuwa sha mane rehab me long kumno? Rung ka bam? Em rung bam. Te hapor me la don ha ka sumar, me la khlaiñ ka bam ei. Ka met ka kham pher em, ka kham sngaid em. Mynta ka long kumno ka met? Ong mem kumjuh, me long sha. Mem kwah mem ban kylla mem. Na ïing la dep ai lad ne mem. Phah sumar na ïing phah. Phah, phah. Mem pynsyrwa kai pisa na ïing phah sumar mem. Mem la hun mem ban ïaid bad kane lynti mem. Te ito bai. Te kren mung, ong mung, haba la wan rehab la sumar. Tang ni ar bnai ba nangta me poi biang noh shane. Kam don ka mon na me. Kwah ïa kawei pat jingïeit ruh ma, jingmut jingpyrkhat kam ita. Kam ita. Long kam stable. Long sna, long lonely im tut. Apa pyrkhat beit. Kam dei kata. Kynmaw beit. Shi snem ka jingmut jingpyrkhat beit ka la kut. Em long ha rehab pat ym ïoh mih ri, mama shabar. Sahkut beit lok ngi em shipor. Sahkut lok ngi ba la ym ïoh mih shane da shi snem la im tu la kut dut. Ym ïoh mih shane la dei ban busy la jong ha kano kano ka kam. Tang la shong ban pyrkhat marwei. Nang wad ke mama. Da wad mynta, dang lah ban ïeh mynta. La. Me la, da ym nai leit rehab ïa shuh me la. La, ba. Ngam ngeit la. La nang pat ïoh than mo saphar. Pat ïoh. Bat than ra duk ata. To me shu shim tiar nano ne shane? Nanti. No. Nanti June. June. Ha ka jingtohkit bniah ki nongïalam la lap ba bun na kitei kiba la shah bat ki dei ki khynnah kiba dang don ha ka rta ba dang samla bad kiba dang khie samla bad bun na ki ki dei kiba shu bylla sngi katba ïoh ba don kiba dang shaniah ha la ki kmie ki kpa bad hapdeng ka jingpule. Hynrei kaba kham sngewkhia ka dei ba don ruh arngut na pdeng kine kiba la shah kem kiba la shim ïa ka kyrdan long kpa bad don ki khun ba dang rit ha la ïing. U samla Isaac u la ïakren bad pyrshang ban sneng pynsngewthuh ïa ki ka lyngkor ba ki kit na ka bynta ki khun ki kti, ki kurim khamtam hapdeng ka jingbym biang ka kam ka jam. Hi sah hi. La slem, la ngop, hangno jan? Lai snem. Lai snem. 37, 34 snem ïa. Ha ki 34 snem la. Ta. La rangbah te ba la heh, la san la ïoh. La don khun la pri. Don. La heh khun. Lai snem. La heh khun. Kumno phi dang, mynta khun phi ka 3 snem em. Mo kata khun 10 snem. Phi la bakla jied sha kane ka lynti ïa. Phim don jingpyrkhat sha i khun ïa. Dei phi shim tiar ma phi? Shim shane shi shnong i don arngut laingut. Mano, mano kita? Ba dei batai ka rta nga sien na. Em da shu i bam ta? Ni June shu ïoh hi. Te jong Mandela ruh shu ïoh hi. Buben. U ni u June mano last shim tiar no ni? Oh, no ni te. La slem namar ba man ha kane nga sngew ong la shah bat sha Laitkor na shano na te la poi shapoh rehab. Te hadien na tu kham kynduh shuh ra. Te mynta pat mar shu sdang biang ba long crisis kumne. Te phone kan, phone te ong wan shane. Te nga wan shane la. Nga kwah tip te kata crisis biang hanu kum long kumno ka long crisis. Ki u dor kan. Balei ka daw ki u dor. Ki ong bym ïoh re na ei ruh. Ong ba jynjar ba ta ba la kiew dor ba la rem. Ki ong kumta te ki die, baroh shi katto ki die 600, 700 mynta ki die 200, 1000. Ngan mynno ba ka kiew dor kumta? Mynnin. Mynnin kiew dor. Mut shuwa katu ka dei 700. 700, 6, 7, 8. Te kaba phi thied nangne, eh? No, June sa phi ong, symdei. June shu ai kano ka dor pat? Ha. Long ba mynta kan? Ba mynta. Ha. Phi dang hun kane ka jingim ba pynïaid ïa kane ka jingim. Tang ba nga ruh, ïa ka dang ba ma ri ïa ka met pat mar syn khie mynstep mar syn kyndit jingthiah ka met la dawa ta. La suh khriat la pushit la mih umut la mih umat. Set khmut ïoh suh ïoh kpoh. Ka dawa. Phi dei pat ju wad ka lad lynti ne kumno ban. Wan sah hatu ala ki bien ruh. Hai. Shi bnai. Balei phi mih na ta shi bnai? Ngam lah ra te ban pyndap ta long ba ngan. Long kumno. Long nga kamai hi. Te da leit sah hangtu ruh nga siew lade hi, te ngan sah bun bnai te ngam lah ra. Plus kawei nga dih une, te dih une pynlang pisa ruh jynjar am. Ta. Em lei to, phi ïoh da phi kwah sha phi don sha ka mynsiem ba pynkylla pynthang ngi ruh ngi ïarap hi ba. Hadien ba mih nangtu ruh nga la ïa pyrshang hi, nga join ka NA ïoh. Nga la leit tu ki meeting ïoh ruh tu ki sngi. Te hadien tu pat tip kam slip biang. Kam dei ka dei kam dei shuh ba ta slip biang ka dei ka mon ka jong phi. Phi la rangbah ba u man ki lung khynnah na shah pynbieit na shah pyntai mo. Dang shu lah un ngeit. Phi la rangbah briew. Ngam shah skhem ka jingmut na lade kan ba. Na mynta ngi kloi ban ïarap. Ngi la phi phim don ka jingmut skhem na lade ruh. Pat. Ka jingmut. Phi dang shong sah lang. Bad i. Sah tang bad i mei bad khun jong nga. Tang itu khun phi u shynrang. Em kynthei. Kynthei. Te phi pyrkhat khamtam kynthei. Tang. Tip lashai pa ba i ne dang ti ïaid. Te i nang nud trai ban mih shane shatai. I leit shane shatai kin shah kren i khun na pa jong phi kumta pa phi kumta. Kano ka sngewrem ha kita. Ïa pyrkhat phi bah. Ïa pyrkhat nang bah phi. Mo. Pyrkhat ndai sa wan mih sha ngi ngin sa ïa wad ka lad ka lynti. Mo. Pyrkhat nang bah shuh. Ndai shuh ba phin nang ïa biang. Ndai nang shu leit la long shu leit sa vacation hapoh ki rehab shu mih tu. Phin leit join ïa tang dang tu phin ngop biang phi. Tang jumut bah. Skhem phi khun phi jong. Pynbor na Blei ruh. Ngi dei tang u briew. Ym lah. Mo. Pynbor na Blei, phi jan sha U Blei. Mo. Rang bah, rang bah ni smat mo. Phi pyndonkam ban dih tang lade ne phi supply ruh? Dih, dih. Shane sha Madanrting ba. Madanrting. La kano ka rta jong phi? 37. Hynñiew te la rangbah. La slem phi la bakla ïa lynti? La 7 snem. 7 snem. 30 ruh la heh i ba, ym dei shu khynnah rit ba phi dang ngop. Mynta 37 te mut. Dei. Phi dang marwei ne kumno? Em, la ïoh briew la don khun lai ngon. La heh khun. La heh. Phim pyrkhat ïa i khun. Phi poi shi kumno shane mynta? Tu na ka daw ki paralok hi ba ïa ngop ruh. Em long mynta te, mynta kane ka sngi, mynta janmiet. Mynta te phone lade utu u Jun ïa nga, nga leit nga don sha ïew. Ong kumno u Jun? U ong wan shane ba la don. Nga leit nga dang don sha ïew. Te mut phi wan ban shim, ïa uno u Jun pat. Ba wan phi mut shim ïa une u Jun kynduh ïa u Jun. Em, wan shim ka tiar. Kai. Wan shim kane ka tiar. Tiar. Katno ka u Jun pynlait ïa tiar? 400. 400. Katno sngi, shi sngi phi pyndonkam CC? Katno CC shi sngi? Ar tylli ba. Ar tylli. Ba la khlaiñ dose phi ma. Phi bylla aïu, phi trei ktah aïu pat? Nga trei kam rong, phi trei sha solar. Kam rong solar. Dukan? Em, ka ïing ba deng. Oh, phi ñiah rong. Te mut shu bud la ki tip kita kiba ai kam ïa phi ba phi kane ka lynti phi ïaid phi sa ki nang ai kam ba. Em, phi ma. Te phin leh kumno kan la phin donkam donjam. Phi dang shong sahlang ha ïing, phi lok khun. Ha ïing tip lok. Khun. Khun. Khun te kim tip ba. Te mut kan ym slem ba ki khun kin tip da phi dang kyrsum beit hangne te. Kwah, kwah kylla ba phi. Kwah ban kylla ba, tang ba ym ïoh dawai re, ym ïoh dawai re ha ka por. Da leit sha rehab, ong hana pep jingtrei na bynta baroh shi bnai, shi bnai da pep jingtrei te. Ym don nongpynshai re ha ïing. Ïa shah em ba, ïa mynta phin leit bylla, phin bylla mynta. To shu buh phi, phi la bylla rong ka kham heh dor, hynrei 800 phi bret hangne. Katno phin rah sha ïing ba? Kumne nga sngew ba don ne ka jaka ba ka pynkiew ka 200 1000. Te lashai tang ba bylla phi sngi ruh la lut te tang hangne. Ym dap phi re, ym dei ba lut. Ym dap ka don ka sngi ba dih dawai ba. Te. Phi dih dawai dam ïoh dih dawai te kata nang sniew ar shah em ba. Haba dih dawai te dih dawai beit. Ynda phi dih dawai phin dih une. Mat phin shan shuh ba. Phi la sngewthuh ïa ka met la jong trai mynshuwa mynta kumno phi la ring. Te dei. Ïa trai mynta 37 phi long ne lashai phin poi 40. Phim lah shuh leit bylla phin leit ïa phin leh kumno. Bsa kumno hi ïa. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.